kane ka por ba mynta ngin pyndem, ngin buh ha jingduwai na ka bynta ka jong phi, kito kiba la aiti sha U Trai. Ainguh ïa U Blei, ainguh ïa U Trai. Ngi ïohsngew ka sur jong phi baroh, ïa kaba phi phla da lade, phi sheptieng ïa U Trai, phi kloi ban aiti lade sha U Trai, phi kut jingmut ban shakri ïa U Trai, phi kut jingmut ban ïeit ïa U Blei. Kane ka por ba mynta ngan kyrshan ïa phi da ka jingduwai. Nga kwah ban ong ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u ïeit ïa phi. Ka jingïeit ka jong U Blei, kata ka jingisynei jong U Blei da uta u thylliej briew jong ngi, ngin ym lah shuh ban batai. Ngin ym lah shuh ban batai. Ainguh ïa U Trai. U Trai u shem ïa ka jingim jong phi. Namar u wan shane ka pyrthei ban wad ïa phi. Ainguh ïa U Blei. U Blei kumba u wad ïa phi bad u shem ïa phi. Shuwa ba ngin duwai, sngap ka ktien jong U Blei ka ong kumne. Na ka Gospel jong u Lukas 19, dkhot kaba 10. Naba U Khun u briew u la wan ïa ka ban wad bad ban pynim ïa kaba la jah. Sngewthiang na ka ktien ka jong U Trai. U Khun u briew u wan shane ka pyrthei ban wad ïa kiba la sakma, ban wad ïa kiba la jah. Lada u ïoh, lada u shem, u kdup ïa ki, u sap spaiñ ïa ka jingmong jong ki bad u pynim. Kaba mut ba lada ngi long ki nongpop, lada ngi long kita ki briew ba jakhlia, lada ngi jaboh katno katno, lada U Jisu u shem ïa ka jingim jong ngi, u pynsum, u pynsait. Lada ngi don ka jingmong u sap spaiñ, u law noh ki jaiñ kiba jot jong ngi, u pynphong ïa ki sukti lieh ki jong u ïa ngi. Namar u ïeit, namar u kheiñkor, namar u ñiewkor. Phi dei kiba kordor haduh katta katta. Phi long kiba kordor ki jong U Blei. Ngin duwai na bynta ka jong phi ruh, ki longïing ki longsem bym don ka jingïasuk, bym don ka jingïeit. Ngin duwai ruh na bynta ka jong phi kiba pang bad kiba shitom ha kane ka por ba mynta. Phi kloi ne em, phi don por ne em ban ïa duwai lang bad nga ha kane ka por? Phi lah ban shong, ban shim bynta lang ha jingïaduwai lang ha kane ka por. To ngin duwai. Ainguh ïa me Trai. Ainguh ïa me Blei jong nga. Me long babha, me long bakhuid, me long bahok. Uba dap, uba shlei ka jingïeit. Ka jingïeit ka jong me ka pynlong ïa nga kumne. Ka jingïeit ka jong me ko Pa ka pynlong kine ki mynsiem kiba kordor kiban wan aiti sha me. Ko Blei jong nga, haleluya. Kiba sheptieng ïa me. Me tip ïa ka dohnud, ka jingmut, ka jingim jong ki. Ïa kaba ki rwai ki kut jingmut ban shakri ïa me, ban bud tang ïa me, ban leh ïa ka mon ka jong me, ban pynsngewbha ïa me, ban ïehnoh ka jinglong barim jong ki, ban ïehnoh ïa ka pop, ban ïehnoh ïa kaba sniew. Ki la kut jingmut, me tip ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut ka jingim jong ki baroh, me tip kham bha ma me ko Trai. Ko Blei, nga duwai bad skhem ïa kine ki mynsiem kiba kordor. O Blei jong nga, me ïeit ïa ki. Trai, nga ngeit Jisu ba ïeit, me kdup ïa ki ko Pa ha kita ki thapniang Blei ka jong me, da kata ka jingïeit, da ka jingisynei jong me. Ko Blei jong nga, nga duwai mynta ki longïing bym don jingïasuk, bym don ka jingïeit. Ko Blei, ïarap lem ïa ki. Ko Blei, isynei lem. Weng noh, A Blei, kine ki jingsngew kulmar jingmut jong ki. Weng noh ko Trai Jisu kine ki bor ka jingdum ba wan hiar thymmai ka longïing bad ïa ka sem jong ki. Buh ka jingsuk ka jingkmen ka jong me ha ki ïing ka sem jong ki. Ai ba kan long kaba dap da ka jingïeit. Ko Trai, nga duwai kiba pang kiba shitom ha kano kano ka jaka kaba ki don ka jingpang, ba don ha jingshitom. Ha kane ka por kaba kynta, me don ka kti kaba don bor ban kner, ban rah, ban ktah ha kata ka jingpang ka jingshitom jong ki, ha kata ka khot met jong ki, ban ktah da ka ksang kti Blei ka jong me. Ko Trai, kata ka khot met jong ki ba kin da ïoh khiah. Ki jingpang ki jingshitom kin leit noh na ka khot met jong ki. Me dei nongpynkhiah met bad mynsiem. Trai, pynkhiah ïa ki. Kin ïoh mad jingpynkhiah ka jong me. Isynei ïa ki ko Trai. Kyrkhu ïa ngi jong kane ka por kaba kynta. Nga aiti ha me, A Blei, ngi buh die Ngi duwai ngi pan na me kine baroh kyrteng U Jisu la kyrta ruh de. Amen. U Blei ïoh ban kyrkhu ïa phi na bynta ka burom jong u.